kan osdam ka perthai jungi kaladon kistat puli bania kila ajing khan antat baya ka met beneng perthai bangi syong isa laplong nadu kumba 1.3 billion snem banchua kumba 400 billion snem haswa ban pelong ka perthai ladon ka jing perthai ka pasir khai ya ka bagi scientist ki khot ka big bang ha kani ka jing perthai ka bakrao kilami hi kan judging shai balong hagir ko mo pher ni ki radiations ki pingit ki kan jamet batali kilo jong ki atom ki kan jal air ki bakhluit bat khlain bor hadu kata kat kum ka jing start science ya ka pathai laplong dailung ba ka big bang ni ka jing pathai ka bakrao ja ayu ni kumnu laplong ya ka pathai hadin nangta hadin kata ka jing pathai bakrao ni ka big bang ki pingit langkhot langkhai ki laper ha ka haw ka bortan madon hakini ki pingit ka pelong makin stang pansiat tawer pelun ka benta bah pedeng katu kat ni kini ki pingit ki telilang koi kum kabor hak kan jading ka banang he hadu panda pelong ya kasngi ki basa na kita ki kenjap ngit kisyat bateng bansyat tawer ya kawai ke benta bah pedeng hadin katu kat ni por kita ki kenjamet ki yasno lang iwei ya iwei pat da ka bai tengkhu bat pelong ya ka benta ka bahe hadu makin na pelong ya kenja ka balang tali ka bayar bha ka bar ki mile ka ba ngila ban khot bat ni khot menta planet kawai na ki kenjamet bala pelong na ka jing pathai da ka ji yasno lang jong ki pingit kenjal air kadai ka met beneng perthai kata ka perthai ka badang sula pat petlong kampat long ka babit ka babiang ban syong ban sa ubriu kadang long kum ka ban tamau ka ba khle lang bat kenjal air na ka daw ka jing puja jong ka haw kumta ka perthai kelas dang ban puja ka benta bah pedeng du jong ka perthai kadon ya kanar ka ba kat banang ya kapur ka benta ba shalor kanang puja bat pelong ya ka sertap bah lodu jong ka perthai bal khot cross ka ba kan thop ya ka silika bat ka kenja tedem jan haw ka bala klalong sya ka khumle sibun nginang peteng syu man puli batip swang ka perthai jengui hakawai pat ka benta ba ar hakawai pat ka bidiu ban sawan